ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Shillong, it's been too long. It's Ronan Keating and I am coming back to India finally. I will see you there at the Cherry Blossom Festival, November 19. The smile on your face lets me know that you need me. It's the way you make me feel. It's better than I've ever known. Nakabenta ka jing he jing sam jing ki na nei dan kambet ki mi pate ndi tang ki na baro hi mo ngiru ngi kwa ya ka tu ka benta ka bathli de ka batang ki mi bat ki pa ki la ban pendam telada kum ki mi ki pa ki la ban I am ya ka attention ki ai ya ka care ki ai ya ka jing it nei ki na ki sien ba ki he hak environment of love ki stanat ban learn ki stanat ban bully ki stanat ban pen I ki sap kita le ki stanat ban le fini I ki de long healthy shisha kania ka jingshakri kadega jingshakri ka bami na ka donot ka jong play ma namar ka donot ka jong play hi te ka tiet te nam ta ki khun swat ki batok mat ki re kun thai la da ki khana ki ba shem ne ka jing ka jing jinja ka spring of hope ka de ka chakra te ka balong ka ban ai jing em kai ya ka ni ka jingshakri ma ka spring of hope la khaya ka ha ka arhu artrek u april 8,000 khat sao ngam chu poi perkhat baya unio sembai nei uble la bu lupa hanga na dok ngadang ret dia ka dei house nam 8,000 khat lai ha ka ta ka por kun janga udap khandai snam dia ngashi ong ngai ngong kon bentau snam ngenam le birthday fi hayang ngenam ya khawai ka mangi chu khawai ngin shat na yang ngin li wa ka jakari hun swat ngin li ai ta ngin celebrate hang ta on fikman khun wa nganam yo birthday gift wa ngam le blame ai pi ka birthday gift he ma khat lai ngin li ai bam ha po missionary akate ha po missionary of charity ma khat sao ka birthday ka jong khun jong ai be tek I wei par lo jong ai I phone yang yang bobi ngas ngau ba pensiona jakari kon swat oh pio skau pitim kum no yang ayo ngau yang atem yang pensim ka jaka jonga ngan ai fi tangong em pi ngam sim na mar bam dan bisa tu mo ban tie yang em nga ai so ple te nga ai kum tu si eka ai ta ka jaka masu thu ka timing utrai uong what led you 2014 is the right timing but 2014 what lada kan dia ke yeng kapat dak ni hak banwai kan unu re ka jaka yo ibe yeng be sau kamera berit yo hai tai yeng ni sedang nai tai yeng ai te ni sedang ha ka santrek benai bakhat ar hajar khat sao te jisha nga dan how to snam hi ke ba I kong wing ban play ke ne ka spring of hope hajar khat sao hi ngado bangla join hi mo to snam ar hajar khat sao ngado tu ani product join bo ang pi kina ki jat ne ki long hi mo per ma akan ma to ki po ani ka subject e hala la idea bit kina dan ka we ka po la yo I kina iba kham ngan ma ki problem ka wun ka jing pang ka jing mat ka jang I ma ti hadu ba ketika jing ya bo jing ong la ban shu ti first time makan ma ka ta ka po ka banang dia bit di kina tinggal lihat kumdung ngasih shimi lah siam bik amlat pen en shu ngasih shim ngasih kudup hani ngasih ong bet try ta ma mi hiblan pen en ye tinggal tu ha ta ka jing hal ti kata ngasih mat ngasong bet ba te manga bala deu blehi man ka senjam sango man ka por bangi kendu ka jing ma kam de ka besok sha ka sha man ta bela bun tu ko benang man ni kong di desan ngot ha san ngot ora so along ni ma kabat dik kemi bari man shilok kemi kalong sim jing again tinga so thu pa de ka kti ka jong blei te ka ba wa pen sle te ba yarap ya nga ken man le ya kata ka kam kum ka kemi again
ti hadu benta mener masuk tu ba dei kata ka jingla janga dei kata ka ikan dei ka kata ka jing pelak ka jong blai mama uhi te wi i te ka jing kam ni khna ban dei ma uhi ru te ubay ya sham kan ya ka jing kam jing ni khna kan ting long sha tang shlong available bit ma la blai khat nga so ka jing yang ti janga ka long ta shlong available bit kan ti ka basa ka di ka jong blai ti si sin ba blai khat blai hi bo pendam đấy thì ngàn đi thua khanai phi sẽ phăng trong cung nô bas đằng mà hak por bas đằng ngàn liệt cung nô pin nâm la bên một đır nằm mà por bas đằng cung bong phi ya để cái jinget đằng bên cái jinget sim tay yeng bas camera sedang cái jinget ngayu jing thia nei para ki perda ki ai be trelang ki blanket ki ai be trelang ki shirt ki tiêu shura nei yeng det sai thìคิวเพียงกันมาไอไม่เดียงีดันตั้งกระตอบสินแท็กซ์มันบ่รุมดันงีดันบอร์ตีไบรท์อีเวอร์กันเนี่ยบัดกีบอร์ตีหากปอร์กับาอีเบอรี่กินขนาดภาษาไปกินขนาดภาษาดูมันตารมั่วสปริเทนเดนอีเบดันนัดดูตัวกับปอร์อีองยังกองพอบีมันดันฟูนยังไงนะมันงานสาเฉพาะน้องกวาดยอมดันต้องอังอับอันวันphone yêu ta ubadi dikit kali red gitu tidak di bilang ibawan kenang si bawan penra hang ni lawan ra tak dan zakabu masih request si tai ba banyak otu tu beliau nak kerkui tu iba ada feedback je kan dia mo pi pengen ma tengah orang itu iba sebab kan dia jaka bangiri ni kena tam tang ngim dan jaka bo pen up ngin sat ni kejan mau berkamai tu mau kerja em tu mah dah iba pai long patient deh kadang kau pergi sian kelut ke gas dah kelut ke gas itai besar majan bani iong to shem nak ni jong lah itar ba ngau ngai fi ki khasi jeng ni ki ba ba ki brio ki dan men siam ha i ai ta ke gas iong kala jan dot shu thang trai stang arsi lai si pengen em kata ke gas kan ni artayau ki kena kelas sedang pun hadi port lang kelas pong jan ki berben te ibu itai kong ibasat kenta te ngaong biang ini pet ikna mo house mother mo ong si ti kong balada isat jan insat no arkenta longkan kambam si bun ke jan mo ngaong kum menta sam dia mo te kum la shai ngalitre te kade ke por bam tifin ar beche kata kapor kasuan ka WhatsApp message iong kong Bobby dan bawan ai washing machine perlu to feel an ai washing machine shisha what sawan pen kentang ke di washing machine ni kan dia takkan siap ping ong pia tu ke bang ya keren benar benar dia hadiah bedai ong makan betul ini itu bah tamu dia hang tu sesuatu dia ubelai ni ke bang ya keren ya sengau ya mangkum bang ong fiki kasih jengi ke ki wan ra ni bersama jan ki wan ra ni ki ai ki biskot kini betung biskot ni jan ai ra biskot am tai ki wan ra ki jeng bam ki wan ra ki jan bala rim jeng ki khone jong ki wan ra long ha ka dursi long la long bet the whole village ma kari berkawai ke raban besar te la long nok am tai ublei ku ta dan ban pendam hang ni ka try kum activity teacher men shop bangat angwan kadang ngade dang tutor te adian bad dak tu kan snam mang atrai te ki penong ya activity teacher but educator ka jing nong jang ki biang mo kim chu ai problem re ngi bro te ngi sok bahate bat ki nama bagi ko ngo ngi kat bangi krani ai te nang tapat elong ka bai de ba ka jing pule jing ki am nama bang pe ka jing pule tu mo te ki biang te ki dan akapo ba ki dang waning kong am ki dunau ma te ma ba long tam ka education jang ki sha po snong ki kham lunan te ki awan sne ki haban compete po ba ki kena ki ba kham start te la kham kan te tamarong da ka jing tre shitom minat jang ki rang khat ba ka jing ra pang jang ki staff em tu te ki sa
ki sedang man kio kan ada mentade ki buana ki kenang ni ki ba pas bang Kajing syakri kajing ni kam kot tahan ni ni ai ru ka ni ka educational support ni ki belami te ngerap nomor ngim ko ba ken shi yum tu kat ka bangila ban ai kajing syakri ni ai ki ni khna spiritual care ni ai bha ki nang bha ban dwai ki nang ban mo ki shap tieng yu blay ki ren kajing shap tieng yu blay te ni hikai ka jing em kajing ki mo behavior ka manners kajing ki hikai te ni ai ki emotional support ki ni ai ka counseling namal ki dan ki wan ki background ki ba ki dan kam hai ka counseling te ni ai ka jing sumar la da ki dan ki ba shitam nama ki dan ki ba shitam ro te kata ni ai lot ka e ka bangi dei ban ai ka bangi ai ki kun la jong ni ai ki Haka jing letre wan tre man kasgi le yau le chani le stai shong boss shong ki mo kendu ki kena am te phi kendu ni am pi ki bara ti bok ma man ka por tu ka pelong yang ha mangan perkhat ki ini ki kena man mga kali ki basa nong song sudah setrai ni sekali fi te menta te ki basa ai tambah ka tu ko por ka bangang ai kendu man mga kali ki kena basa nong song kila shuwan bam ru po kantin jong na po office kin wan bam mot ngang la shu siu bet ki la let ngang la ai bam kum ta te shi le ta kap nu ek ala man sai ki ta te ni man ko ban encourage ngata ko hi ban tip ye ka long yeng long sem jong ki e te da hadien bede te ngon i sho ban ru shi nong teng hab yo jing bet hi mo na rang ba shnong e kum min shi le di te isha ga ni ngi te ngi shi lim ai da ka ka lingin le man ga si le arsen stio suki sedang ban hikai ki ru shpon ki aka dia hadian de penyo te yang takat noi penyo te yang te light ru bam dan yang berdet pet chai lom ti sing oi ba khai jisu tang o ka ni la de sha ka sing oi ban kha ka ni jing shakti ne po nong ban song ro Benjam sedam ni sedang ya ke tuition center ni ai free tuition ye ki khna ro nim shin bisa mar ki let ti school shnong te ni ai free tuition ki dan ki staff ki ba pet ye ke tuition te ai go yo play say de ki briu nang tu hi ban tre hang tu ki briu na nong mat song hi ki mi men ta ban tre han nong mat song ko wei ke dei ba first bang no i poi hang ni ka dei ling ba lockdown ma bengi yo jing arab min bai miss bobby te hadien to ski sedang mania dan kat ma kadan ke por ba ngati hospital ngani khai ti khun baret te atio to por lockdown den mi rumio te ti por long i lok jong pa di ba di ba bam kum to te i sho kan ti khun jong ba he ti la man saw na khle te nga ro le jong ma dan hospital ngam la ban be shene te atu ko por long ai ngo shai ble ba jo i miss ki dan kat te ma i pe i khun jong ka bam ka di kum no ban sumai i long tajishan ya ga don bi hai ba ila pej ma te bat kawai ro kalom ba mentar ma bi lok jang dan sho te ka ba cloud do ma ka jinga ka di ba ngayo ban tre hang ni te ba di khon de ha ka lockdown de ba ki wan ai jinga rap ma ki wan ai khao e tu ka por te ha tu ka por le nga pang shitam te tu ngayo skiyo sabanyarap yang ngam ka by the way ki tu ko pole lockdown ngam dan bisa sangam dan jingtre ilok yang dan jingtre ti yo ila yarap shibun kenya yang barkai yang ko jonga waradu mentaru ki yarap bet ki grocery ba bam yang isi pentien hadu mentaru maki bapun ni na ki school ki jong ki wan bet direct hang ne jadi ki wan bet direct hang ni pisu tu hi kan dia ki kan tingi hang ni ning shet ken ka ba ka mangilawan ai dong ko shet ka shana show ata mo ting kat bangilap ni ting nim don por le si kam hap ko por ban shet ni ai no ruti ba ka jam kum tang ni thien no por ayu tia kan ni ka kitchen ka pa ki khna ki
ki bang ki long free ki long lalu ki hena ki tangan ki long lalu bahan ni dan kepor ki hena ki pangstom ki kwa melini tadi cica ki subang ki sulong homely bang taga jaga tuition dia ni ai bang ki kapos tenang kalong bang ki staff ki bawan han ni kim dei ki bawan tang ban yo pisah kabening kong ka dei na kadaw baki yo palat ya kanika ba men sim mo kim kami lenti salary ti di beret hai bang ila ai do ka jing shakri ka jong ki ba long ka jing shakri ka long pura kan kata kan long ka pasin na ti hagdi ka jaka ko wei pat ngem dan bagi di no ni dang duai bengin yo ki almari le dia ki jaka bom bebiang hagdi pat kan long kum ka store naki hna nang ni naki staff ki batre hang ni don na preng joki kita dok shisha kitia miet klembang bala da ka poi ka taka cap ka ba phimdan e ban ban dai wan shim khang nang ni dan wan shim udai nang ni dan wan shim ka phnyang ka dan nang ni wan shim ka shini ka dan nang ni kita kan mo ki e ka bangi yo ningkong ako po bangawan ngai ngu ke jinga lam linti ke jong blay ka ban ningkong swa ngayo ban spend time so bekiti khna so home sisnam te ka tu ka sisnam mga spend bekiti khna si so home te ka wanra ka bon mga laman bon beki khna man so thu ke jinglong joki ka tu ka ne ke jing shami ki khna actually ka ran ka we hi ka long ba nei ki kwa bhai ba ke jing ye te Rangli ban ai ke jing eat ikini kilong safe ki ngolong secure te ki sugutunat ban don ringkat ban ni ban spend time ban ni ha ke center ke jongi te ki dan ru ki ki bawan kum naying kum tu skim dan por la ne ki kimi ki kpa gim dan por ban pe ki da i la i je en ngi pensum ki dan ki jan gim tu ngi dan ngi bu ngi ai ki ngi pen phong ki ngi pensum ngi le kita ni ki khna ka por shuti kha chaka bikin le ka ki surak ki lawan ki le ka hang ni even dom dan jing le ka hang te dei bikin shu ban melen ha surak kum don man ki bun ki khna ki langop ki basneu ha ka tu ka jing shong surak jing ya surak mo ka tien ka thliet ka phe ki khna ki badan hang ni ka pher shisha ka tien ka thliet ka wei de ka ba ngi ai ki ne ka ba kham kong san ka dei ya ka tien ka jong blai ka ja ba i wei ne preng ki khna i klem one tuition show nanga kerling on bele yu on bahabri para hayat be mele tre katar ko pen perkhat biang nga seni am tong nak daw bahabri para pep school pen perkhat biang nga liam no sedang no crash sedang jakari kelung jakari ki kelung tengok ong itang ong piwa je pep school wan rai para jong pi hang ni crash mo te jakari ki hna red ki pampat school dan kita belajar sekolah kita ni, nama no, ni kita nak ni. Ayah kan kita jadi sekri, ki beri kita bawan ni, kita long ni, kita betul, kita pas sebelah, setrai kita, sejenong, pedisah, kita belas ni tu, kita penjat, dia kita nak lagi jom tikam bagi tray kita yang bertepatan, malong kita bawan ni, kita long ni, kita betul, dia ni kita ni. But dia kimi ki pada ke bagi wan ban bo ya ki khna ni ki no ngalu ki makin de trai ba ni ledi ya sani hang ni ngim ju shin bisa ni ai free de ya hang ni ka crash ka de be ni betul nang makin nak ni la du ni Keluar? Terus serwah. Bikin ini. Snap mau punya tray, lang punya tray tu seru, jitu ras seru, sampai hiang, dah jengba mau tray fresh lagi pun lagi tu dah, lagi seru lagi, yang itu ikut fresh, lagi tu tray fresh, lang snap mau ni kau ngasih hiang jitu ray, nai naru mentah pada, lang jengba mau tray fresh jitu dah ngah, tak tinggal aja.
yang iru koi la ilang nanti dah ingba I will study ru long kata tu koi I will study ngi pinjat nanti song later long sebenarnya mau kat lo hang ning yo cuma toy shisha te ngadeng sangot ikon te arngot la penyarap ines iwe la pen paskol iwe la pen gokon ben shiko orang skel te iwe idol arngot paki idol be hene kibu ita iyo ka free tuition ayo ka college mang ne mat iyo te kam tam ngam iyo te malai try manganang rit tama ikon pod manganang sikli kane tanga la iyo bat pet sendanya ikon la jang la iyo senen men pet semai college bari kini kilung kiwi ma ngas nak syang songo shisha ma ayo syang ke jinyarap ma ki baduk ki basuk ngim la pen pak skon ngim dan kot bor ma kata wing pak skon re angot kila pen shem no jang miss ma si bon baha ki priu ha ka por bangai thu e ka vision ka jonga ki wan banya don kti banya snok ti lang ti ngaru so shingan ha be bon banya rap lang temo so shingan ha ti so shong shit ba ban ye le no hi be ken kania te anda balas dang pat shisha ti kani ka jing shakri kumban shu ong no kam le beshubat bible ban yang na pulpit kedai ka bafi hab shisha ban penjebo ki ti ki jong pi ban le ai ban sur mod khana le pen shim da wai dan bo ur bi hab le ma re le pen shim da wai nang ta ki pang stom thia hospital khana nang ta de dan mo ki bampat la ban sum hi hab ban sum ma ka ni ke podang sedang shisha pod bangin pat bon shisha ki staff te na kan leng ki members ki hab ti ban wan banya trailang banya le lang ni ki kam banya sajjan banya satyeng banya clean ngayeng la jong ngam da kham tre kam anda position ni ba khana tre kam te hakata ka jing ya lenti kum ta wai ta yeng berit ki bon ni ki dia ki ta ki board members mo ki kim su tu sta shu re ka ta jing le ka jong nga jing tre ka jong nga te babon ki pet no kamut ki resign I shi resign before me go board te fila tip he done president done vice president done secretary assistant secretary done finance done tiki done katu dia ki members dia anda habala sedang ke dia kumbashi benai secretary resign finance resign vice president resign assistant secretary resign assistant finance ani kilaya resign lot bar khat ta ba kem se tu star ba kata ka jing shakri ka long ta la phone se we ko mo bini wat ngoi ni am se tu star ta ka jing ri kun spat ba pi wat ngoi ngam la tre ni tre shom ta nei ba mo ki i na sindan bak hoi ki dan ki beda i na sindan bak ki dan pat long ki ba pli ki kemla ki shikwa ba ni rap ni rot Bisa tu aku kata kapor, sayang hingan em, ani kadai ke ba ngan nam la kelet shisha, kum no bu play dia, kum no ura aku kata kapor, bad ublay upha ki priu ki badai biang shisha kan, kajing senya kadai betang au play, bad suki pat hadian ublay uman lam hi ki priu ki badai, bad kadai ke bershisha, bah kajing ya nanti ni penhap aila ni ki priu ki pam ni, bakin hap lihat si kajing kejaka kajing ki kedai hakawai pa sisin bakalaya kam te kwa shu ima marba i kajing dan kam te mo dia ango yo try long kerkui ni ngi mut bentangi dan dia ke project mangin sedang menshna no ala kajong kagiang dia support mau set knam ngin shna dia anda bangila shna ni la kajong dia mut ngila la shu ke man yarap khambon ki khana kada ngi yu i ka jing dan kam mo yu snoi ka jing ot ka jing yang ngem la ti ban ngem kwa ti bangin shu pilot det la ne bangin shinum tre ban skam ye ki tu mo ki ba ot te la ngi yo da ka space ka phe ngi yo ka jakala jong ngila nang yo shu ke ban yarap ye ki